COMSO appeals to the MP for ILP. As part of its efforts to make ILP a reality in the state, the COMSO on Thursday met with the MP of the Rajya Sabha to urge upon him to take up the issue of the ILP with the central government on behalf of the state. The MP has assured the COMSO that he would write to the Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi to place before him the voice of the people of the state. Speaking to the media, Shri Robert Karjarin, the leader of the COMSO, said that there is no obstacle preventing the state from obtaining ILP should the centre desire to do so. Bat ka mat ka bang nilai keren hi ka di pang ka CE bat ka ILP ti ngan su ya thu phi ba ka lai phau tarik jong panai bala dep panai November na ka leng jong komsung ni la pha ka city sha u prime minister jong ka India bat kum ju ru sha u home minister jong ka India bat hakani ka city ni la dawa ba ka sarkar India ka di ban burom ya ka resolution jong ka Makhlia Legislative Assembly buat kadiban pentrikam ya ka ILP haka jala makhlia kumba kala pentrikam ya ka wei ka kumba kala pentrikam hasau tali ki jala jong North East ti ngisung thu sai bala da ka ILP ka trikam borok ka wei ka CE kam nam trikam hang ta ka jala phi kumba ka pau na borok ki seng phalang le si like no wei ar iba khlabat pen pau bat na borok ki Polkar Party ki ba don hamas kuliah ki pipik haka assembly haka dorbar assembly ki penpau ba ki kersan ya ILP ti la da page ya ka public support da page ki social media ba kuai keleng ki bun ki ba majority ki support ya ILP la no kato ga ne ki basngo ba kan kata terus sim hari ko mangila persen nang support ba kan kata la no kato ga ne ki basngo ba la terekam ka ILP ngin salam sa isolate mo ti lag no kita kiniru omdi baki percaya ILP ki susngo wi ta ijing sakta ten ring i ba ya kita na address la ban bai ti hot la da kadon kata ka jing kenduk ru ka biang rela dom kenduk ru ka biang ni nomor bangila ya baro la ya kersan ILP ten rela da kadon pat kadang penskem susu ya ka movement ti ka badon kam menta kalong ba omdi tang mangi kisang halang min punya kenduk yo parti kalau ba wat para mangi kisang halang ru ni ha beteli ban ya dawa hot la not nasri ba ong mangin ya don haju not nasri ban ong ba ngin ya don tang haju lama la ban don hagi lama ki kero dari kasurpat ka di ngidi ban pha betang gawe ba so tenat ba ong kumba kalong mata wat kisang halang ru ngi don tang gawe kasurpat kata kalong ba ka jelam khlia jongi kala don kam ka ke transit selut ong bang mai syu kam don jumut ke kita la da fin kren wat kanagalan ka di ke transit selut ke ba fin le chaman tu kanagalan ngi hawiat nang ba kanagalan ban rung chaman pur hot na sam ru kalat tang ban kanagalan ru kapoi ti hanre ngi ong batang namar ba don ni tai transit nom ILP syu te mla hanre la da pi ong ba banom pentut kita ki bru ki ba syuyat nanti ngiru ngemuet yu bru ba syuyat nanti kajing temu ke jongi kelong bangin nom dei ban ailat ye ki wei bakin long trais nong ha jaka ka jongi nomor anda kala trais nong kala sedang ban yo tebut sedang ban tukelar ya ka khai ka peteng ya ka kam ka jam ka sedang sabandawa ban yo kendo ti lada ki biru kila syong hani ka conflict of interest kawan hari itu ba syuyat lenti subu umi na goti uli sinsar syuyat lenti tengah sengu bonong ba kata ka jing syuyat lenti jing ki biru na ka jela ka jongi klem na penuit yang ni ngasngo kamdan sing kata ya kajak beru pada kajalah ka jongi kapol kalul kebandia dai ki jek beru terairi Manipur Nagaland Mizoram Arunachal beli ke ga jing pher ka jongi pat ki niru indi ki terairi tambulu niru indi ki red pat la define keren haga national context sungkari India hi berapoi ti nilai keren yo pi dan buram jongi bat maksud nak kalau nilai jonguru wong bangun sasim kia ya kan kam sa tho so prime minister of India sa tho so home minister but wong ru bala da kaladon ka MDE okay NDE meeting ki bun ki issue jo state pun saris ha NDE meeting ki kentu UMP but ni dawan UMP dan brom jongi ba udi ban simkia ya kan kam namar kumba pitip kan ni ka kam mata ka don apo jong ka sarkar India thì kumu MP wa mi khmat ya ka jala ka jongi sha ka parliament pat kum ju ru badi no mi khmat jong ngi ki pa ba sha ka sarkar India yo ba udi ban keren yo prime minister udi ban keren yo home minister ha ka badi pat kan ni jing dawa ka jongi ka SP
hi kumbang ong nakapor sa kapor ba kamdesyo ka jing thokit benya la kabahay ka dinahay ka LP la sude be la pidan nem don ka pol kalul la da pinya keren na ka banta jong ka andru kala sai ba kani kalong ka ba don nongrim ha kan